kawai ka ba nga kwa ban ong store ko lang ni. Ah, Karakhel katanga ka ba u lam nong katanga ka ba u ye laptop ya ka sha jam shabet lahem mos e prat oh, akwar ba khai Benjamin nei. hmm, Raymond ta ka ne ka nong ka balai ba khot ka balai puwei i karteng jong kali a laptop ang ni jaka ka ba dan lang Abraham kasara u Isa karabeka menta kali a atep hang ni ka mo dia urun sadan hang ni. hmm, Kali a ka di ka to ka ba jawat khmat wapang jawat hmm. khmat ka ba le si ka ba kham duna nei compare ka jing bhavrio par ka de beka oh par ka rakhel Akhir, oh, kali a kali a ka di ka brio ka ba u Jakob awan sedang umde umut ya ka umut be ka rakhel hmm, kali a ka di ka brio ka ba shuyo ada bu kunyi ju ai ande kali hmm, a ka di ka ba kha ya juda hmm. kmi jong juda juda amde we ne ki lain ka masalong ka jai ban rio ka ba kham pau ha ki benta ki bangin si osno am shadian Ta kan long tang kat tai kat kwa kum, mo chwa no oh, long wujuda kumulai keren min tanjipang. Ba na ki jingkar ku ki jong kwai Jacob. Ba nong sinsha nong thao an de. hmm Di shu ru ya ki khun sendrang ki ba kala le a kala kha. Na peding jo ki kin saidan ya kebenta kam sedin ki ba kam pau yo kam akmat. hmm Dan bah ka jingi dei pada bagi khun na karakel. U Joseph undon la ka jong kebenta. U Benjamin ru undon la ka jong kebenta. hmm Di ka jingi pher tolong hang no la tep iki kai. Ya ki kimi ki jong ki dei. Din rai ha na kebenta jongi pada ngin om penyaklan. Namar ka jakatep syong ka jingjia. Jingjia jam sudah dekat balai kulai bo. Hat ke hmm balai pulai don diki-diki kentin. Anda uidekop ulawai no. Buat hukum yelaki kun shin. Una ring yelaki kijat. Siap jing tiap. Bat tiap. Bat la yalum ye u. Siala. Ni kalau tangka jing itu. Bawa itu ke kana. Adien jong kijing kerku. Wan kijing penkut. Ya ke hukum ke ke bola batak iki. Dan kasyai. Bat katu go ong gula ring lagi kejat syah jing tia bat ulayap. Ini te kalong ka benta ka ba siu bo kantin kum de. Di klinik mat i bakat hmm du aswa ba u kwa jaki on klat. Ini lagi kejat syah jing tia bat ulayap. Di kani menu kaja no ka slam nak ni ka por ku ukur ku ai kum ya kata ngim la bat ong kam de ka bajang tu tu he. Ini ka di ka benta ka hmm bajang ngai ba kam slam kam adin. Di katu kan jing berap ha ka ibakat do laya lum ya u shalaki brio dei baik ke benta ban ong baik pa jing yap jing u amet ke jing u kam shin sakut hai Egypt hendai la pendap ya ka maka dei ban lo ko bo ang nut kumula hukum bai kumula hukum bali tep sitai siapa jaka dan Abraham sita oh di dan lu jing kedo hong tu isya ka testament ko tmai di ha testament ko tmai pada shulong baik tang ka jing pen mau ya ka ai ka ba la jiang ni ka bai thu ang ni mo kan ni godon haki haki kam kya hmm pasal kan no ka bai nyo ka khat ka khat san hmm kam dodon ye ye ya ka benta ka bai kerenang ni ye ka tu ngi la poi chwe ni ka bakut chok ni ka lenong ka pasal khandai ye pidan e badong ne kum nun
Atlay kat tu labiang stone na kalian semua atlay labiang. Hmm. In sepek pat kerja you kalau nong urusan pom. Oo. Mas ostang silnong itu mo la aku syukut Ha. kalau ngila berpendap ya ka kitab Genesis ke. Ha.